Snotho kidang don kiba ampak snotho lani ke bangpa ban snotho habagadon kajing penpau bagajing kentho bo barden wanra yakanyam hak politics lani kajing kristan hak politics ngako ban penchai sa hisin bakani kalon kajing snotho bakla kabakraw kata nget bon ba kila yosno bat kila saki agar ke shisha bakata galong ba ngaji penpau ba kamlong ka ba day yangi bangin ong baga jilla Meghalaya ka de ke jilla Krista lese namar ka jimbon kala penlong yaki briu bakin penpau kumta Henry kala ban bakam di banlong kumta ya ko aruan penpau kare ka por ka banganta banaru asni ka baningkong ka bangarum sya ka jeli jong ka san perthai lani ka politics ngaji pensno ba ka kam politics lani ka san perthai kamlong ka basni nei kalong ka bakanta aju kren persya ikitu ki baong ba ka politics kare ka basni lani kabaki jipanan kam hakakte nongwe politics is a dirty game hakajing snotho ko jina baka jingle ke jina ban pitchai ki ba kalong baka politics kade ka kam ka bakantang kade ka ba ublay ulo bu ubay bu renti bakan don ka sinshar ka khara kade halo ka takan nurin bangelet ban pitchai ki ba klem da klet ru ban pin kemau ya ka jingit tenrai juga jat penri bangiwan sa kaperthai ban kamay ka hok ningay ya ka hok ka shikintil bakla sanjur ya ka sinchar ka khara jo khasi ka nongrim blay kabaki dawa ya ka mon ka jong blay kada don ka nyam ka ruko bakum ukon jong ka chat benri naso ka day ka hok nga banwara ya ka jinsu thu haparing kini ki nongrim haparing kini ka jinge kung ka chat benri kata ka jingit tenrai syapang kata ka hok bat ka jadin riu ka belapedian ya ka jingit kristan namar ha ka jingit kristan la keren lahikai syapang ka hok bat ka bible lesson ya ka jingong ba ka hok ka tintiu ya ka jadin riu ka jingang lut ka junga habang awan ra ya kata ka jing persang ban pensutu ya kata ka hok kalong ba kita kibla sutu ya ketenrai jong kajat benriu kajingulit ke jong kajat benriu syapang kata kahok bat kita kasih kibla priang ya kajing kristan syapang kahok kabal hikai katkum ke bible bagadi kata kabangi ngidon kam ban wanra kumno ban sanjur ya kata kasincha ka kharar halo kata ka nurim jo kahok kajing sutu syapang kahok kamkut tang hakitu kebangit hakata kaji tenrai nei kum ki kristan ru ye krane ka hok ni kai ka hok ba kade halo kata ka nungri ka bangara thang ban busu ha ka jing jip khat ji pa ba kum no bangin pin ki india ye kata hok kum ka jet benri da ka bakun thup lang ye kita ki bampat ki bedang don ha ka ji tenrai bat ye kita ki lalu kristan ngam simlalit padialap ya kan yang kristan kum uta o politician leni kum kaseng sang perthai nri ya lap ya ka hok jong ka chat nri kin thop lang ya kita ki bedan happening ka ji tenrai bat kita ki bla preng ya ka ji kristan te kumta ban ong bo barden wanra ya ka nyama ko politics kalau ka ji supu kabalingkot leni ka jingba ban priang ya kata ka jing soto kaba ngale jupata nakapor shakapor kubleshi